Welcome to Ed Combat Channel. Please like, share, subscribe. Ka santai ya. Ka nga ui tu ka du ka wan chnong mynta ka khlem trei re mat stor. Ke na chnong kein tiu. Ka bro ma tiu. Ka ba bro kein. Ta ka daw nga ong pha ai lain lang phu pisa cha dong stai ma ka tiu. Pan pa nga tu ka du. Biang ma. Ka diu kwah long padu ba tanga, ais kwah long padu nga te. Ni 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 ma khun ka khun marwei nga te. Khun marwei ka te. Ta te la long lut. Oh la dei lut pa lut. Pa lut. Pa heh pa thei pa deng dei lut. La dei lut nga. Dei. Ong padu la dei. Ta ke ong. Ang ki bro ong na da long padu na ba chat tdem. Kumno la chat tdem la long padu. Ka ni chat tdem ong na da long padu na da la chat tdem na long na long padu. Tah te ngan chat tdem. Ngan sa ïoh ba ïa padu. Ta lep noi. Ïa lei noh, sprinkler phi ngat padu ha. Biang ta mo. Noh ta la miet la sngi ro se chongka ban chai. Biang. Ya, pynleh noh chibit chibit beit. Oh, da leh ma chibit chibit ya pynleh. Sa buat na kai son kra na sa wan ai sa wan. Kai mo. Ta ta na. Eh, Bajes. Eh, Bajes. Ah, mat, Bajes, dah mat ayo. Wah, kita. Apa penyok sekian? Wah, Bah Bajes la leh kumno. Haba phi ong nga chah tdem long padu ta. Ah, noh leh. Ap kena leh, noh. Tak treh. Ta te dei blang la chah tdem mo. Takin. Ka yan chna ka du. Oh, na son kynduh chitai chalok. Agla phawan tang ta. Tang ta ken. Leh kham klai na, ïoh ta. La poi klai na kti da. Biang mo. Biang ken. La stai ong katno. Oh, biang kti. Git khmat da kham don. Khmat. Na sma buit mista rembor trai na. Biang, biang, biang. Ka dei katei ka du. Ka dei katei ka du. Ka dei, ka dei, ka dei. Doh na lan mai. Pyndat lang. Pyndat lang doh na lan mai. Eh, nang lika pista nang kre. Phi, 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 la, la. Phi dei phi ba Jas? Dei nga kein. Phi dang nyngkong ruh ap kumne te hian. Oh my God! Wow! Dei phi em ba phah kylli nga. Dei nga kein. Ani ong ïeit nga la ïa phi la ïeit. Naduh ne ne ki tersin, tersin kjat han. Te phi wan sdang mynno mo duh? Nga wan mynnin. Ah. Nang leit shu nang sa shu. Nang leit shu ma sir. Kular ma jong ni shi dom be. Kular kin duh tang budai pa phui kan ji. Chah chah boi nga. Isha i pa jong ri ung ta la pa pa ta mar tai la kam tu. Ah. Ta te duh. Ka biang ba ta da ka psai pa phui. Da phi nang chat jingrai paduh da ngin lem trik na phi shi ïing. Phi nang chat direct shi ïing. Ta te mutang ri paduh. Ta te nyara se. Yo, ako khun khadduh. Khot ki na phi da khadduh. Kylli nga na ki bro sa marjan en phi ba shi ïa kynduh. Naduh ba ïoh ji na phi sur ngai jong mut na bro no ma ïa kynshuh. Tang namar ba peit shi peit nga na phi ki bot ïa pyndom ki na nga u pat. kduh ani ka jong hiam. Biang duh. Biang. Biang ta duh. Rang. Ïalam ko sai mynta. Dah nak cha. Ta duh. Nak ta. Duh, tip i pa phui kham dam tip trai nga. Ken. Tei, tei ba, tei, tei just bai. Oi, tei pa phui. Tei. Ai, tei. Chongkai ma. Chongkai. Bunoi khon noi. Sa kui pa. Sa nga. Okay. Chait khlaiñ ong. Chait khlaiñ kin ma phui pat de. Chu biang hoi. Chu long. La kham noh ka bar kham ta. La kham tymmen ma. Ki sa sngi te ma ma. Nga chong sa sngi kin nga chong ha ïung ni ka khrit. La sngi te la mynta te ma ka um khrit. Asur kai phi tes pat pamon ti sang. Ti cha. Ti cha. Chim kawei mo kio pa chik per. Mas wan chu ai cha. Chu ai cha cha ken. Tu ro, stu lang ïa nga ro. Hap chong nga sa na chne ba ka duh trai. Thaw bu. Ka jan ka ïai te nga hap sa lei chim na la. Tep trai. Tha. Ïa leh la smat kine pyrsa. Ni be ïa leh jitu re. Wan pat wan. Ha ka kam. Long ka duh na. Tip bun long kan ka duh. Ktha bun long kumno. Jan bun long ktha kumno. Juat ka leh ka duh. Nga lei. Thaw cha ïung. Ung smat. Ka blang ka musui ro. Ish. Ïa sngat pdung pdung pui. Da dei chlak. Kawei musui chisnem ma ïoh ta. Sa da poi chnoi ro. Ai. Ka per chnoi ro. Ka pon ba ta pyrsa. Rep ro chnoi. Nga lei sa kam be. Kamen. Am la ro rep tre. Da la wan pui mynta la kmen ïa sa kmen. La ïoh nong tre. Ka biang la ka biang ta ka tha. Tha ngan ni chim. Ka cha ba ka duh ma. To, to, ji tre ka cha ro. Cha. Tip ka ïa khei ba ta. Sa ïa ka slam ka. La, maya ni pyrsa nga. Duh. Tu ka cha duh. Peit aman ba. Long chun bla ba cha men no pyrsa. Meski pa tu cha. Te thaw ïa te. Ang step, ang step la hala la berbau man ka sui. Idu bu ka klui ka du nga klem pa klui re pui. Nga klui hui. Mynta re chu trum nang step step. Ate pui ja. Am la re ka du. Ish. Du. Ba peit pyrsa. Wahai. Ai pui. Nga du tu ma. Thaw nga. Thaw nga. Nga lei trei jibit nga lei pyndep tu ki. Ki bun ki per ki prat te ro ngan prat jibit ngan bu te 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 mynta ngan chup ni chak thaw nga sa. Cha cha sli na chak per ro thaw nga. To ïa chup ni sli ni prat chak per ro. Ni kita lei ïa kren kai te bro arnut ïa khot ïa kan tri kam bro. Pui du. I ta pui jen. Aduh, i pa khlem don na ïung. Em khlem don ra. Ani sngew palat kan thaw ïung ka. Ka ong sngew tynat duh sa wan ra ong sper nan re sper. Wan ti temen jit ka berpau dai ni thai. Aduh. Ai ta. Muai kemei nga. Love you. Love you too. Just ti thaw ta sngew dor ïung. Kan trei kat bumun. Ni chong sper. Man sen ba kena chi. Ti pan ka um. Long mul ai kan gitu tu um. Pak wan ra bun duit but sum ne. Ni ken, ti wan ra um. Pi chi pi ken. But tu sa duit duit tu tu ma plu ra. Tha lot wan yum ne. Pat wan ra. Eh, aram. Ka sha tu. Ka sha ne la tu. Tu ap ken. Ni smat pa nga te mo. Than ne pan ïarap than sa kemei. Bu jrong kemut te. Ka sha pa ka sha phi te ap smat to ap ta ken. Kemei ngan pyndep ito. Ikpa. Love you. Ni phui te kmei kaju, kaju la tymmen ra. Ngar nga ïa ken ta uda. La tymmen ta ne chini I love you da. Du jaj bu nga ui syn ei pa phui ken du la tymmen. Na de bu syn ei pa phui ta du ta nga la phet ta du. Nga ïa ken nga. Nga ïa ken du chlung da. Nga sngew klut. Ta ini plat i pa phui klut i la kuñ ska khlieh. Chlung da du slep na ken. Phi ong kumno? Ïa ka du na phi isynei ïa nga na. Ada phi isynei ïa nga te, ada phi isynei ïa nga te khili noh ka nga bad ka du da bam ka tymmen ro. Ai dap te. Beh ka thaw. Ïa ni ïa. Ïa lok ïa ka ni ka thaw. Ïa ka thaw le ka maden ken. Hawu ngai chong bad lok dang ka ni chong rok ka thaw. Hawu ngai chong bad lok dang ka ni chong rok ka thaw.